Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u an jingi ki pet ba kabla long hanong ba shilong haka khat nyotrik luber ko all Meghalaya Master Roll Workers Union AMMRW ring kat ba joint action committee kala yo jingi tli ba jingi ram no Thomas Pasa obala pen pau ye jing kershan pura ya kinum tre Master Roll ki blang ye khun nagabenta ka hok jamki hai ka jing kran jong u Thomas Pasa ula kadau ba ka jing ye ki jingi nong tre Master Roll kamdei ka bathamai re ka de ka blasdang na do usnem share jak na spa khandai phriu RCW share jak na spa khandai phriu ha ka bagi nong tre glasdang bandawa ya ka jingyo hok ka jingsiu ka babyang bat ka jingeda ka kam ulong bawat hadu mentah hadin palat arpsan snem bun nagini ki jingdawa kimpat ulong ka bapelong ki nong tre ban dangyai beteng ya ka jingeki Hagini karali hinong yalam ka union klapan pao babun na kinong tre hidegi batre ki kam baklam jingeda ki baduna ka jingyo jingi kai bar ki ba omdan jingeda ha ka por ba ki pang ne shakta agi jingja kilong ru ba ka sarkar kariban shimkhya ban pinbet dikini ki man ki nong tre ki la dawa ban siuno madori ka tulap ka basa ban ai jingeda kam job security ban pinkalai ki master role chi ki nong tre ba pura ban ai jingera ha ka diang ka kot ka kya ba jingeda ha ka kam upasa ulapan kan mau ba kajingi ki kamdei ka bathamai rei ka de ka bla slembha barula kandu ka sarkar jila ba kan shimkhya no banwat yigilat jingeda ba jingera yakini ki nong trei karali kala kut de ka jingkular jing nong trei ban beteng ye ka jingi ki hadu ba kan yo ya ka hong ka ba ki dei ban yo ka jongi hoi lai I ka tuka jingyat session ki nong tre Master Roll juga jela Meghalaya him ta sini hakaba nakaliang ka jongi kila ya pen pau shibun ki ta ki mat ki badan kamba ki ba ki klem yo hok kat kum kalenti ba dei ban yo dan ki jing sapen khen ka hok ka jongi ban kawai ni kita le sir ka dei ka RCW te kumba phi lawan ban par khendet ki jik penchai kalau kini nakaliang ka jongi hi pi gani ka RCW ko di ka scheme jo sarkar Meghalaya kalau onra nado 1996 but lawan ra ikani ka RCW do kata jintmu ba kandon kata job protection yakini ki batre haki lower ladder jong ka sarkar jela ka jongi but kum ka jing yo I ka jongi kani ka di sisya ka scheme ka ban penmentoi ba yakini ki batre casual ni Master Roll mo ki ba hakitrat sarkar ba per pi kani ka banangkong kani ka RCW 1996 kakan syai ba katukan ki benta ba Master Roll ki batre sansnem syapo kebenar ka service dei ban categorize ki ha ka category unskilled kitu ki bla tre sansnem shaneng dan dei ban categorize ki ha ka semi skill but ye kitu batre sipos nem syapo dei ban ai ki ka category skill but itu iba suppose nem sejurong deban ai ki kategori highly skilled ya ka bang ilayo iya ki babon bak sarkar kim pentrekam ya kanika provision ka badon kanika RCW 1996 but ka baar pada ka jingtho jo kanika RCW hi ka para ka ba ka balai ka kedo sai kedar kamut ayu RCW but uita u casual worker ni u masro ba dei hok ban yo ya kata ka status RCW but kani ka ong dan kenti ba syai ba kinu ginong tray ki ba tray suppose nam sya dei ban confer ki kumtaki RCW worker kamu regular casual worker but kidon du benefits hak bade bakani kawai ka banukong hak kita ki maternity leave kanong entitled no nang ta par kinyo ya ka shutir ka bade banyo nang ta kin don ka pay protection du kai yaki but ka ba kham don chung toy bhai ki RCW ko dei ba lada ka like sipho tli ki pos kumba ai nuksan ako no ka tanat rekam sarkar sanpho persen ne kine de ban reserve no ya ki RCW pi de haka jingi yo I jongi ya haka bangi lai yo lamba ki RTI ki babon ru ki babon bagi department kim pentrekam ya kani bar ka bosungsi kadan hapo katnat rekam pos ketret hi kani ka department ni ka le kumno ya ki wala suppose nam saneng ka be penban ka polisi ka uno deban IRCW yaki henry kani ka department kele uno
hadin bakila cross jeng kusnam kata ka jeng tri ka jong ki jeng syakri ka joki ka ben oi ki penban na ka kam ka begidan ban lada kini ki nong tri ki bla tri de ki kusnam la syakri ki sya ben ong sutu kadam ka jeng sitam ya ki nama bakin besai ri ka sam kam de ka besuk kam tam ka lada ka rata kala kam ya sekreta ki wa kam sya jorong dengi iba lada kitna tri kam jong ka sarkari ki penken ya ka anjong sarkari te ya ka isu ng kibilinti natakadaw ya ka ka bakini ki mastero jong jalan Meghalaya ka bakila ya dawa atari ka dei ka hok ka jong ki hi kung bala ay ki lembaga ni ka RCW 1996 but ka dei ka kamram jong sarkar bahkan sengap ya ka jeng dawa ka jong ki badru nakaliang ka jongi ka sarkar ka diman pay ya baro ka department wat don ni em yu penken ya ka RCW lada don ni pen bay dan pen ha kanang ba kadum don ka violation ya ka hok jong kini ki casual worker lene ki pastoral worker hagi department gi ba phero pher mentana kaliang ka jongi ni ya kawai hadin kawai ki department ni wat ki jing tip gi ba benya sapang ka ni ka kom tap kam kom RCW ne jing ba mai RCW ki nong tare ki bubun bagi dokumen ni la kalek bat nakaliang ka jongi na pen kre ya kawai ka siji ka ba syai ba kanang bang ila man pensneu ya ka sarkar ya ka jing sya penken im pai kini ka RCW bat ni da ka jing milinti ba ka sarkar kan penbai penba ya kini kenram baro bat lada ka sarkar kamle kunta tengah ngan su kerpat ni sarkar ba tarno ya kini ka RCW 1996 makam dan jingmut lada pimpet rekam ya ka pada inlet dan spirit pada